Voice of the People Party ka dap da ka jingsngewkhyndiat kaba khraw haba ka ïohi ïa ka jingbyrngem jong ka seng HNLC ban pynïap ïa ki nongïalam jong ka party kiba la mih ha ki lad pathai khubor. Kum ka party ngi kwah ban pynrem jur ïa kane ka jingbyrngem pynïap jong ka seng HNLC. Ngi kwah ruh ban ong hangne ba dei u paidbah uba la jied ïa ka Voice of the People Party ban synshar hapoh District Council. Kumta ka HNLC kam don hok ban tuklar ïa ka jingtreikam ka jong ngi hapoh District Council. Dei tang u paidbah uba lah ban bret ïa ngi hapoh District Council. Lada u shem ba ka jingtreikam ka jong ngi ka long pyrshah ïa kaei kaba ngi la kular ïa u paidbah. Ngi kwah ruh ban ong hangne bad ngi tip hi ruh ïa ka jingshisha ba ki don shibun ki kynrum ki kynram ha ki hima bad ha ka jingtreikam jong ki hima. Bad kumba ka long, ki don shibun ruh ki kynrum ki kynram ha ka hima Sohra bad ha ka jingtreikam hapoh ka hima Sohra. Ka Voice of the People Party kaba don ïa ka jingthmu ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid naduh ki shnong ki thaw, ki hima bad ha ka jylla baroh kawei. Haba ngi dei ka bor kaba dei ban peit khmih ïa ki shnong ki thaw ki hima, ngi kwah ban leh ryntih, ngi kwah ban leh janai bad ban ym leh kyrkieh ïa kano kano ka kam ha kaba dei bad ka kam synshar ka khadar ha ki shnong ki thaw lane ha ki hima. Namar ka thong ba ka jingkwah ka jong ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid ha ka jylla hi baroh kawei. Ngi sngewthuh ïa kaei kaba ngi dei ban leh bad ngin leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh kum ka party. Nga kwah ruh ban ong ha kane ka por ba lada kata ka jingpynïap ka jong ka HNLC ïa ngi ki nongïalam bad kumjuh ïa nga u nongïalam jong ka Voice of the People Party kan wanrah ïa ka bit ka biang, ka shongsuk ka shongsngain, ka jingshngaiñ bad ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew, nga long ba kloi ban ong u langkñia na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jaitbynriew. Bad nga kwah ruh ban ong ha kane ka por kaba mynta, kane ka jingbyrngem jong ka HNLC kan long ka kabu kaba khraw ïa kito kiba don ka jingthmu kaba sniew ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Te kumta ka HNLC kan ym lah ban lait na ka jingkitkhlieh lane ban sait khuid ïa lade lada ka don kano kano ka jingjia kaba sniew ïa ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Bad kum u nongïalam jong ka Voice of the People Party nga kwah ruh ban pynpaw ba hadien jong kane ka jingbyrngem ngan ym wad ki lad jingïada na ki bor pulit lane na ka bor sorkar. Namar nga tip ba ka jingim ba ka jingïap ka jong nga ka shong ha U Blei uba nga shakri, uba long u nongthaw jong nga. Bad kumba u David u ong, shisha la nga ïaid ha ka them ka sniew ka jingïap ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar me don ryngkat ma me bad nga, u diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Nga don ka jingngeit kaba skhem ba ngim don kano kano ka jingthmu kaba sniew pyrshah ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ngi don tang ka jingangnud ban wanrah ïa ka lawei kaba shngaiñ ïa ki longdien ki mandien ka jong ngi. Nga don shibun ki jingkylli ba nga kwah ban kylli ïa ka HNLC, hynrei ngan ym treh ban kylli ha kane ka por. Don tang ar tylli kiba nga kwah ban buh ïa ki jingkylli. Kaei ka jingkwah jong ka seng HNLC? Hato ka seng HNLC ka kwah ban pynphai biang ïa ka synshar sngiem ha kane ka jylla ka jong ngi? Bad ba ka HNLC ka kwah ba ngin lait noh na ka ri India? Kine ki long ki jingkylli kiba ka HNLC kan hap ban batai shai sha ngi u paidbah. Te nga kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban rit mynsiem. Bad kum ki nongïalam jong ka party, ngi la mad shibun ki jingeh, shibun ki jingbyrngem ha ki por kiba mynshuwa. Hynrei ngin ym kynran dien ban ïaid ha kane ka nongrim kaba beit, kaba biang na ka bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. Kane ka long ka jingpynshai kaba nga don ban pynshai ha kaba ïadei bad ka jingbyrngem pynïap jong ka seng HNLC ïa ngi ki nongïalam bad khamtam ïa nga u president jong ka party. Khublei shibun.